ka jing leblaj bakha kha kham tam ha ki por yur kadika wei na ki jing ki ba ki paj ba ki ma na ka por shakapor kani ka jing kadi ka jing karan ka bolong salon sar bha ha ki shnong nong kandong ki ba mat ya kani ka jing ki sngu bha hadu katno ka wet ka shan handrei ki ba shio sngo ya kani ka jing kam da shon ka jingwen namar kini ki balaja man la kapor uba active pator bedi presiden jong seng RBYF na Western Ribhoy haba penpa holor kani ka jing ulong baka than barok ka wei ka mat ya kani ka jing bat kani ka jing kam di syuk barang thamai handrei ka de ka jing ka bala arim bala aslam bha handrei kam shamla don ka jing le ban pen bha la ni ban weng no ya kani ka jing Hagini kesingi bamenta ka jingnang kiu jong kisamla puli ban poi shiki kerdan puli bapher kawan ru ka jingdan kam ban puli dak ba penon kam ki kor internet bat ki kor komputer bat kani ka dan kam ya ka boarding electric handre ka jingbom dan ka boarding electric ka penlong ik samla puli ban mat jing na kalian jeng aku mu nong ilam jong ka RBF Western Jun nga penpau ka jing songkhya ka bajur halor kini ki jingdu jong kani ka bor electric hapo kane kadong Western boy ka jingi man kapor se kapor ngilaya kren andre kalong hi kaju bon ba ki khun samla ni ki khna ki bapole dangle ki du ya ka por record ka juki tang namal bom dan kalai kat ka headquarter jong ka Western boy jongi ka patar khma angne kamdon lai Tete kamtam suki wei ki sinong ki bakam kendang kumsha bodar nila benong karja khmai bilahari maudem ki thanger ni bari bala khawa nang tapat ki wei ki sinong ki biya khap wa bodar kamot sin balaslap ladai ka ayom lior kamot ki ladu laj bar chisnem te denmar kata dau nakalian jonga kumnong ilam jongka RBF ngakan tujur ya ki niki ya ka department ba kan simkhya man penbiang ya ke boarding ha kane ka dong Western boy jungi ha ke ju ka por nga kwa ban khya ba uthat 3 line menta la palat ya ka sipho khat asnem ba ulan ya la dep banyai hendre hadu menta ngimpat yu ba kane ka 33 kan function na menta kalat jungi hoj ha ka por badon light ru ngiyo kalat ka ba Ladang itu ki bol basis pa tang ban pet ya kakot ban tre ki kam yeng ro nyu imat kadau kolong susau hoy te denmark ta kadau bali na kalian kontraktor ne na kalian ka department kamla ban pendap ya une uthat silan hadu menta te denmark ta kadau na kalian jungi kaseng ngimben se nang lada kalong silong kumne kamot ngimben se hi bandai wat ngimpan da ka RTI Hawi de ba unir 33 balai hadu menta daki postnam umla ban pendap yo unir 33 te denmark ta katau ba ka sarkar haban simkhya ikentu ya ka department ba ban simkhya ban pendap no yo 33 lam kumta nakaleng jungi kumka seng RBF ngimben se ban wat hi ka ka dau bal penlong leng pakai RTI ba umdep hadu menta kisi Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai